the brother to share how he brought her. Ha jingshisha ngi wan na shnong da ka jingkhmih lynti ïa ka jingpynkhiah. We came with expectation from our village that we will receive healing. Bad dei na ka jingïalam lynti ka jong nga, nga ïathuh khana shaphang kane ka jingpynkhiah. So I told the lady about this meeting, about healings is happening here. Bad da ka jingkmen i ong, nga ruh nga kwah ka jingpynkhiah. She also, she said with joy, "I also want to receive healing." Bad i la don ka jingpang 15 snem. She has a sickness for 15 years. Ba im lah bha ban ïaid. She couldn't walk properly. She couldn't walk properly, okay. Ki don lehse ki thied ki jaw kiba teh. Her nerves probably were tied up. She couldn't walk properly. Bad dei na kata ka daw. How did you bring her? Phi wanrah kumno pat i mynta ka miet sha kane ka jaka, i wan kumno? Da ngi shu ïa bat lane ngi shu duh da. We had to support her, help her to bring her here. Okay. And what happened tonight? Ka jia aïu mynta ka miet, batai ïa kata. Bad mynta ka miet i ong nga la sngew sting. And she said, "Now I feel lighter." And she can walk on her own now. Bad i lah ban ïaid hi. Can you tell her to walk on her own? Yeah, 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 yeah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Ainguh ïa me Jisu. Thank you, Jesus. Hallelujah. They came with expectation. Ki wan da ka jingkhmih lynti. Amen. Jesus has healed this precious woman. Thank you, Lord Jesus. Amen. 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 Hallelujah.